Chief Executive Member Khas Hills Autonomous District Council bapnya sings mulai thu akinolum kubar batang mario pediang jing ujor na senjuk kinongnya abad kitrai jong kitrak halo ka jingdon ki kherdap balum khajna bi anya silinter sok ba lopa jing tip sabaro kitrai lum khajna na ki kherdap bakin ai ki juba hapo news ngi ya kate ke jing ai jing tip jong u se kitrai ki nonglum khajna kala dep ya bun sngi basatang hapo arsingi kan kutno kumbala bu por laong ba penian haba keren bat kinolum khobor ha khalai tarik unai lor ahja apulai bat balaban rap ru balna kim juba bat jai palat ya ka jing tha na council amban se ban hab ban khang kherdap no yaki halor ka jing kli ba peniai ulakan tai war bagi don ki kherdap balabu de ki MDC hapo uput usam jong ka constituency ba ki don re ulapan sai ba ki de ki kherdap bala itu la ki bor ka council na ki tanat rekam ba pher hakawai pat ke jing batai ubak peniai ulai thu baka jingbo ikite kherdap kolong banwat benia ke jing don bat jing lai lan kinong khai barjla bat ukhlem thu pat kon tli kitrak barjla ba kite kinong ap kherdap kilapan phai din trai no kumba jule le ki sang bhalang ye kinu ki kali ki baket barjla bat yorong suk wala ka don ka kherdap khanra mender ki pulet ne ki infiltration checkpoint sakawai pat ke jingkli uteu CM la kamru baka jingbu kherdap hasrok ba kadai ke beladon nadu ki pos nam mensua henry umla pat ban pensisa kumno ki yo ban bu biang habala don ki bala saweng ha kita ki pos nam ki bala la hoi tol gates di ba TC nakalian jungi mensyuk tayo la jan sansi yaki tu ki tol gate ki ba ladap baruan I complain daki sentro kinonya trok bakadan kajing dek turmur naki belum hakabedi bakata ngala syukos ya kitu kitol git mentala jan shtayo dengi iPod news ni bakin juba de nan page mentas ni kila juba na nomor keempat kod sikan kod nasional sini ka syukos de lada kim juba yaki no kino kiba ya palat yaki ikabala patha na ka council ini baksi berhapun kan buat nak ada yang tulis. Apa piang mon hab syukos kamu kini ki kini ki beklam set up dah council. Ni kum no. Kai kini jom ki council lala ki jom ki department kan kum ke provision jom ka 6 ini nomor bangun kini kiba la list out syaki private parties kadang kawai ka high court order kabala penkesan yang council bangin la ban go yaki lasi yaki private parties hindai teng let's say nak santli ar lightly dan kiba kitu ki agent ki let rumor confirm penbet ini hikam abedi ki kali kiba wandung ko meklian kiba mi kumta kiba kit mata de yakum kini ki tolls hakino no kijaka ki bala identify kakum ka complaint nila pha ila shukos ye kini ki lasi ban ladadep ban juba ini ede kini shukos nakal yang isi dan session mi karai ke ikut ini ladaba lap ladaba ni lap shisha bagi le palat ke bok pha ka council nimban si ban hap shisha karai Hatu kada jing syama bagi MDC hi ki install ki kit kam dal jing tip jo council. Apa council si jung ki. Kam dei le damshan kladon ka media report ko kita kapa siki om ko nak kadang CM nak not MDC kat kum ka media report nak kiwei pat giba open slow kata. Le nak kadang jungi undan kum kata. Nama kadai ka property kadai ka order nak council. Te ia kata nak kuat Malaysia, buat kabaan pat kakum ki complaints kiba layo, abidim kita kiba le palat ia kejeng tak jadi. Nama kita masuk orang bagi lah tak syukas. Buat impet hari ni syukas ke kiba nak kalian juli di sini karai. Buat ia karai dan syukas ban petip lu bala dan kiba le palat ia kejeng tak ni imban si buat penmakan. Nakalian jong sarkar dang chen dang kini kniat banai la de mi te ko hukum ba sya ban bu ya kinu ki check gate bi an la de jong district council ne jong department ha silinter jong ki highway jong council kimdai ki sedang mentadi tayo na kini la de post na mereka la pa khang no e gitu check nakalian ka high level committee
kebelak kli yakni komiti do chief minister la betha yaka GCA department bandan ke jing ye penbet baka this council te kakum ki provision jo basic schedule kebelak aibor hangi ngila banbo igitol henry kadi bandan pat ki jaka ki bangila banbo let's say yo ki dei ki jaka ki bakhil ki ban pentut ya kale kawan ka traffic ye ki way kum kita ki jaka musya te but kumjuru kat kum ka working plan ki ba ngila don ki bla dap submit chinga government ngila submit tak ni ki ba kini ki ba biang ka caka ki ba don ka lebai le si ki ba don kam man check kum man shuan sai ka trading by non tribal regulation act ki ba bun ha ki kali ki ba nabar jela ki ba dei jom ki bar jela ki wan khai shane klem kot klem sla de kumi kini manu banditek nomor ba ki dei be ki kali kimdan office support social kimdan office support lagaya de nomor takadau de kabadan kini ki checkpoint ngila ban detect ngila ban wat benia kini ki le you ki khai you but ke ka jingdu nong ju ki prejuni de yakum kani ngibu yakini ki tolls on trade by non tribal khnang ban num pensulur banum pensulur yaki bar jela banwan khai kat paman chakni ka prejuni Kumba kalong mentah kat nutli ki check gate ba ka KHDC kadon manamla on batai hani marma nama kita lalaki joki department ele singat sa ai da official press statement kabinet ini bagi ki sinjam ke bengin nang ni shikmat namta berkham kan janai dan namta berkham kan bahasa syukur komplekan job ini kan isi Atau kadai kacang syukos kadai itu khat pratli ki syakit ki bala kadau kat kum ka ujor jong ka truck association ka balawan summit chipi tapi ka jing ujor jong ka truck association haka shiti ka bagi phas ni kalong kelum lang hendai shu ujor kelum lang hendai kelum dan pat ka jing pensisya kino kiba le bakla dari tak katu kat ni kiba kila penpau nak kaliang juki but ya kita kiba penpau nak kaliang juki nila ban syukos kini ki ba install illegal kini ki chuk kini ki chekiet kai ka ba sencang ka hi kum siam pinle nomor kenok yang bikila mi kum kiten ba kadai ka ching exploit de ki nong lai nang wan ki committee sekani ka berta ka kamle penong ba mi kumpitin lane kapon kani kamle tang khapor jongi menta kiba don lupa de takatawa om bakani ke isi kanang menta kanang hak bensyum ya ki sinjam ke ki banang kam penjana shu berkom tekam bat niru nginem ya palat ya ka an lada ngiya palat ya ka an kala long bi an dan mengi patau an dan nomor takatau nakaliang ni ke ka badon ya ka provision kat kum ka schedule ngile kat kum kata henry let's see your don ka nu ka jing guna hani hantai ya kita ni la baik ni la betul henry ban ong bagi biang lut ru ngamla ban ong bagi biang lut henry lingba kini ki complaints lingba kini ki jing ujor nek kinul bakian kaya rap ingi ru ban company janai kum